Kakasi Student Union KSU Education Cell hak jingbudien halo ka city ka plapha sa menteri badai kemi yak tanat ka koi ka khia ka Dr. Mizil Amprin Lingdo hak artarik naitung arjar pusau ban pan jing pensai yak jingdon jeng kisit ki plabha nak benta ki samla ka jala ki bathumu ban puli MBBS hak khandai terik naitung arjar pusau nak liang ka menteri kalakhot ikinong ilang ka KSU ban pensai halor ka tei ka man Habakren sigilat pathai kubor na kaliang Education Secretary samla penkemen langsan mien uloong baka menteri kampala ban ai kin number batikna habai day bat kajingyo bah ki samla puli ki bathumu ban puli MBBS namaria kani lapnya na kani bat kani ka kam kang nang haying sheri bhedu kari nalor kata kaseng kala pensnguru habai day baka jingdu ki samla puli khasi hakabha puli MBBS lingba ka open category da ka baong babun ki samla khasi menta ki bala banyakun haka open category shushu kaseng kala pensnguru habai day bak jingdon ki samla puli lengba ka bha jong ka jala handre ki bomtre ban 15 biang shaka jala ya ka bana kaliang kaseng kala dawa badai ban thuet ya ki bakum kita kani ka jingkhat ka jong i yangi kala ka sithi ka bangila pha a ka artrek ni bona ai adap hagi badai ban penbat ya ki MBBS seats by the state government di halot padi ka sithi ka bangila pha ila yo jing pensai ya ka ba i minister concern ila pensai ni bangkan di officers ki jongi hakaba ka jing dawa ka jongi kalong ba ka government ka dei ban kerensai ban pensai sakipat pa ya ka jing dan jongi medical seats nam tadi kena ka puli doktor na ka state government kota di halor kani na kalian jong di minister ila pensai ba hadu mentah ka kumengitip baro ba kani exam kepada all over India ia kani mentah kadang dan pending ke Supreme Court di ia kena ndo exactly hadu mentah empat la benai henry halor ki wi pat ki jingdawa ki ba nakaliang keseng ila dawa nomor bingilalap men syamsnam kadon kajeng combat haki badai bat kajeng tab lani ban penbet ban bah ia ki MBBS students ki bayo na state kota hakaba ki don ki kena khasi kiba long qualified bandrung subuh syaka open kategori kila ya kot bor bandrung open kategori hendak kumi kita rum kidon kibado di nakaliang jong di minister ila pensai ba kanum dan su kongkata ba kinu samla khasi kiba kot bor bandrung hako open kategori kumi kini watsha bandrung bat haka joko por mila karansha bat mila dawa kaniro kadai gawai na kidau kabagila pensam bakadan ko wika case na po Chente Hills hakaba ubay ubar jala ula summit ya kikot kisla dakaba tubu ban rung banyo lam ne kabha na kadika kota kajongi jo state government kajongi ya kaba ula summit di residential certificate berkumta terter tingila kan saya bat mila dawa ba umdaisho kan beriang kikot kisla jong kini di bar jala kiba suklian ban tang banyo rong hakam kota kajongi bat ngila dawaru ba ka department hi kadai ban bisar bria ya ki kor islam ban verify nanu ki residential certificate ki PRC don teng ki PRC ki de ki poi ai ki suli apply PRC wala rakim dai makana ki ba ki traditional lani ki trajala na kani ka jala kajongi ti ya kani ngala karang sai ba hakani ka khap ka pemerintah ke government kadai ban long clear bat kariban pentikana bakani ka jengjiet ya ki samla puli MBBS kariban ko bakhoi basuba kham dadan ka jengpuri hangdo hamuru di hakbedai pat bat ka wai ka banta hakbedai bat kini ki beladap ban puli MBBS na state kota henrai nyimla banlen ba bonhi ki bayo na open category khamtam ki bomdai ki khasi nda ki ladap baniyo nak state kota bonsien ki juja ngani ki jala bat kim juan phai pat sa jala banaya ka service sa ki pai ba jong ka jala kani ko ra ga jing ko haki jaga sumar khamtam haki jaga nong ndong ibadagi PHC ki CHC ki sub centers bat kum da terter tingila dawaru ngile kranchai bat I minister concern hak ba ka government kadiban wan ban thwet iki yaitu baru kibla puli nak state government kota bat ki bakham syam lawan phaisu sa jala bat ki bakham siu hero ikabon ko makiyate bat kasokar kum ikini ka government kadiban le tang e madiban wan iki bat ban pentikna bagian phai pat sa jala ban serve ya ka state ka jumi hakawai pat ka hakabedai bat ka medical college
ni layakran bagi minister ni leong ba ke government kali ban sedang ya kaban pen urlong ya kan ke medical college ke jungi kenang bahkan pensuk ya dipat bahi borok kumjo itu kisam lah kiba kuat ban pentebet lagi hakan ya kam kuliah doktor bat hakibadai ro bat jeng smart haba ngidon ya ke medical college kumadan kuwi pat ke jela kalau ke jeng yaram sikara ya tam tak pat ba jeng jela hi ba kuwi am hakibadai bat ki seats ila kerjai ba sopau ke kasih jendia sopau ki garo ka kutri sopau but Hatsan nakam taki OST Hatsan nakam taki open Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hai ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hai ta. Ba ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba ba? Kong, kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot akhya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladang i bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ke jingpa ka sorkar ka persangkat bala banwanra ya ka koj ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam. Kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila banyo ne eh. Nang ne kong. Nagani ka daw ka sorkar kala penmi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka benta upajba. Ka sorkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau fortified. Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.